Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Ko ki long kpa bad ki long kmie, ki khun samla kynthei bad shynrang, ki hep kiba ïeit ki jong U Blei, nga don ban ong ïa phi, nga don ban ïathuh ïa phi ha kane ka por kaba kyntang. Mynne nga don ha ka jingmane ïa U Trai, nga don ha ka jingduwai kaba nga shong, kaba nga pynrit ïa lade ha ki kjat ki jong U Jisu. Ka wan ka jingpynkhih U Mynsiem Bakhuid. Ka wan ka jingpasiaw U Mynsiem Bakhuid. Ka wan ka jingkyntu U Mynsiem Bakhuid. U ong, ko khun jong nga, to duwai, to duwai ki long kmie. Ki don ki long kmie kiba sngewsih kthang, kiba ïam, kiba jaw ummat, haba ki ïohi ba ka longïing ka longsem jong ki ka don ka jingïapait, haba don ka jingïapra. Ki don ki long kmie kiba kthang mynsiem, haba ki ïohi ba kata ka longïing ka longsem ka jong ki bym don ka jingïasngewthuh jingmut, bym don kata ka jingïadei jingmut. Ki don ki long kmie kiba sngew khia ka jingim ka jong ki, haba ki ïohi ba ki khun, haba ki sneng, haba ki kyntu, haba ki pyni ruh, kim sngap, kim kohnguh, kim ngeit. Ki don ki long kmie ki jaw ki ummat, bad ki ïaisah ha ka jingjaw ummat. U Mynsiem Trai u ong, duwai na ka bynta ka jong ki. Duwai na ka bynta ka jong ki. Nga ong ïa phi, nga long tang u shakri barit jong U Trai. Na lade ngam don ei ei. Nga long ba thli ba suda. Hynrei nga long tang kata ban long kum kata ka tyndong jingsawa sha phi. Nga hap pynkohnguh ha U Mynsiem Bakhuid. Nga hap pynkohnguh ha ka jingpynkhih, ka jingkyntu pasiaw U Mynsiem Bakhuid. Ka dei ka por ngan duwai ïa phi ko long kmie. Ngan duwai ïa phi. Phi pdiang ne em ïa kane ka jingduwai? Lada phi sngew dei ban pdiang, lada phi i dei ban pdiang, lada phi sngew donkam, nga ong ïa phi, shong ha jaka shong jong phi, ha kano kano ka jaka kaba phi don, shong ha jaka shong jong phi, ïa duwai lang bad nga. Peit, nga ong ïa phi, nangne ngan duwai ïa phi. Haba phi jaw ki ummat, haba ka dohnud jong phi ka pait shisha, shisha U Trai tip ïa ka jingpang mynsiem jong phi. Nangne ngan duwai ïa phi. Nangne ngan kyrshan ïa phi ka jingduwai. Na kato ka jaka kaba phi don, bad ha ka jaka kaba phi shong, ha ka jaka kaba phi duwai, U Blei ïohi ïa phi. U Blei tip ïa phi. Ko long kmie, U Jisu ïeit ïa phi. U Jisu ïeit ïa phi. Kane ka longïing ka longsem ka jong phi kaba don hapdeng jong ka jingbym ïasngewthuh jingmut, ka don hapdeng ka kynrum kynram, ka don hapdeng ka jingïapait ka jingïapra. Ha kane ka por ngan duwai, ngan buh jingduwai ïa phi ko long kmie. Pdiang kane ka jingduwai. U Jisu u leh isynei ïa phi ha kane ka por. Bud ïa jingduwai jong nga. Ko long kmie, ha kano ka jaka kaba phi don, lada phi kwah ban ïoh jingïarap na U Blei, Lada phi kwah ba U Blei un ïarap ïa phi, lada phi kwah ba U Blei un leh isynei ïa phi, lada phi kwah ba U Blei un saiñdur, un thaw dur, un pynwan dur ïa ka longïing ka longsem ka jong phi, bud kane ka jingduwai jong nga. Ngan duwai ïa phi. Ong Trai Jisu, nga wan ha khmat jong me. Nga long ka briew kaba jynjar mynsiem. Nga long ka briew kaba pang mynsiem. Nga long ka briew kaba kthang mynsiem. Nga long ka briew ba mad jingeh. Nga long ka briew kaba shem ki jingeh. Nga long ka briew ba dap tang da ka jingïaleh ka jingim jong nga. Ki ummat jong nga, A Blei, ki jaw. A Trai Jisu, me ïohi ki ummat jong nga ki jaw. Ki tuid ki ummat jong nga. Me tip ïa nga, A Blei. Nga sngewthuh ïa lade, A Blei jong nga. Nga long ka briew. Da lade ngam lah ban ïeng, da lade ngam lah ban leh ei ei ïa kane ka longïing ka longsem ka jong nga, kaba la pait, kaba la pra. Bym don ka jingïasngewthuh jingmut, bym don ka jingïaieit, bym don ka jingïaburom ïa iwei la iwei. A Blei jong nga, to sngewsynei ïa nga. A Blei, nga tip ka jingïarap ïa nga tang na me hi ko Jisu. Jisu ba ïeit jong nga. A Jisu jong nga, me dei U Blei jong nga. Nga ap khmih lynti bad nga ïai khmih lynti kaban ïarap ïa nga. A Blei, A Blei jong nga, A Blei jong nga, ka la khia eh kine ki jingeh. Nga wan ban bret ha me Trai. Nga wan ban bret ha me Jisu. Trai Jisu, A Blei jong nga, ïarap ïa ka longïing ka longsem jong nga. Pynïoh ïa ngi ko Trai, baroh shi ïing shi sem, ka jingïaieit ba ngi nang ban ïaieit. Pynïoh ïa ngi, A Blei, shi ïing shi sem, ka jingïasngewthuh jingmut, ka jingïadei jingmut. A Blei, sap spah noh kane ka jingjot. A Blei, to thaw dur, to saiñdur, pynwan dur ma me, A Blei, ïa ka longïing ka longsem ka jong nga. Ko Trai Jisu, ko Trai Jisu, to saiñdur, to thaw dur ïa ka longïing ka longsem ka jong nga. A Blei, isynei ïa nga Jisu. Sngewsynei Jisu ïa nga. Nga kwah ban lait na ki jynjar mynsiem. Nga kwah ban lait na ka jingkthang mynsiem kaba nga kwah ban lait, A Trai Jisu ba ïeit, na ka jingpang mynsiem. Nga kwah ban jop noh ïa ki jingeh kaba nga kynduh, kaba nga mad ka jingim jong nga. Ïa nga kum ka longkmie. A Blei, A Blei jong nga, me tip ïa nga kum ka longkmie. Nga kwah ban jop ïa kine ki jingeh kaba nga kynduh, kaba nga mad ha ka jingim jong nga. Ktah ïa u lok jong nga. Ktah ïa ki khun jong nga. Ktah ïa ka ïing ka sem jong ngi. Ïarap ïa ka ïing ka sem jong ngi. Isynei ïa ka ïing ka sem jong ngi. Jisu, tang ma me uba lah ban ïarap ïa ngi. A Jisu jong nga. A Jisu ba ïeit. A Jisu ba kordor. Tang ma me. Tang ma me uba lah ban ïarap ïa nga. Uba lah ban ïarap ïa nga ka longkmie. Uba lah ban kyrshan ïa nga ka longkmie. Uba lah ban sngewsynei lem ïa nga ka longkmie. Uba lah ban leh isynei ïa nga ka longkmie. Tang ma me ko Jisu. A Jisu, ha kane ka por me ïohi ki ummat ki jong nga. Me ïohi ka jingpait ka dohnud jong nga. Me ïohi ka jinglywet ka dohnud jong nga. Me ïohi ki ummat ki jong nga. Mem kyntait, A Blei, ki ummat jong nga. Mem kyntait, A Blei, ki ummat jong nga. Me pdiang, A Blei, ki ummat jong nga. Nga ngeit me kne da ka kti Blei ka jong me. Me kyrshan ïa nga. Me pynshait bor ïa nga. Me ïarap ïa nga, A Blei. Nga kmen eh. Nga sngewkmen eh. Me long U Blei uba bha. Me long U Blei uba ïeit kum ïa nga. Kum ïa nga me dang ïeit. A Blei, kum ïa nga ka longkmie me dang ïeit. Me dang ïeit kum ïa nga. Me ïarap ïa nga, Jisu. Nga kyrmen, A Blei. Nga don ka jingkyrmen bad nga ïai ap kyrmen. Me ïarap ïa nga, Blei. Me ïarap ïa nga, Jisu. Me ïarap ïa nga, Jisu ba ïeit. Khublei shibun, Jisu. Khublei shibun, Trai. Me la ïohsngew jingduwai jong nga. Kyrteng Jisu. Ïaroh ïa U Trai. Nga ngeit na pdeng jong phi ki longkmie, phi ïa duwai bad nga. Phi ïam, phi jaw ki ummat. Ki jingkyrshan jong nga ïa phi. Nga kwah ban ïarap ïa phi. Nga kwah ban ïarap ïa phi. Ki jingïarap ki jong nga, nga lah ban ïarap ïa phi tang ha ki jingduwai hi ko longkmie. Nga kwah ban ïarap ïa phi. Kaba nga lah ban ïarap ïa phi tang ha ki jingduwai hi. Sngewbha comment ha kane ka video ki mat jingduwai jong phi, khnang kaba ngan kyrshan ïa phi ka jingduwai. Ngan buh ïa phi ka jingduwai. Ngan pyndem ïa phi ka jingduwai. Ynda phi la comment ha kane ka video bad nga la ïoh tip ïa ki mat jingduwai jong phi, ngan nang ïoh ban duwai mynta jong phi ko longkmie. Kumba U Mynsiem U Trai u ong, to duwai, nga hap kohnguh. Nga dei tang u shakri barit U Trai. Nga hap kohnguh, hap pyndem ban duwai mynta jong phi ha kane ka por kaba kynta. Ngin duwai na mynta ka jong phi. Ki longkpa, ki don na pdeng jong phi ki longkpa kiba don ka jingshitom, kiba don ka jingpang ha kane ka tyrpeng ka mon jong phi. Nangne tyrpeng jong phi, ha kane ka tyrpeng jong phi ka wan ka jingsuh, ka wan kata ka jingshitom ne ka tyrpeng jong phi. Wan kata ka jingtyrsaiñ kaba suh, kaba sngew suh, sngew jngan kane ka tyrpeng ka mon jong phi. Ko longkpa, hangno phi don? U Jisu kwah ban pynkhiah ïa phi. U Jisu u kwah pynkhiah ïa phi. Sa shisien ngan ong, don na pdeng phi ki long kpa kiba don ka jingpang jingshitom ha kane ka tyrpeng ka mon ka jong phi. Ka don ka jingsuh, suh jngan. Bad ka long kum ba sngew tyrsaiñ, kum ka jingtyrsaiñ ha kane ka por. Ngan duwai ïa phi. U Jisu u kwah pynkhiah ïa phi. Nga ong ïa phi, ha kano kano jaka kaba phi don, shong, buh ka kti jong phi ha kane ka tyrpeng phi. Buh ka kti ka mon jong phi ha kane ka tyrpeng jong phi. Nangne ngan duwai ïa phi. Bad to ngeit U Trai pynkhiah ïa phi kane ka por. Khlem artatien, U Trai pynkhiah ïa phi kane ka por kaba kynta. To ngin duwai mynta jong phi. Haleluya. Haleluya. Trai, nga duwai ko Pa, ha kane ka por kaba kynta ko Trai. Na ka bynta Blei ba ïeit jong nga, kine ki long kpa ko Trai. Kine ki long kpa Blei jong nga, kiba don ka jingpang, ba don ka jingshitom ko Trai. Ha kane ka tyrpeng, ba don ka mon ka jong ki. Kane ka jingsuh ha kane ka tyrpeng ka jong ki ko Trai. Kane ka jingsuh jngan ha kane ka tyrpeng ka jong ki. Kane ka jingsngew tyrsaiñ jong ki ha kane ka tyrpeng ka jong ki. Ha kane ka por kaba kynta ko Trai, kane ka jingpang bad kane ka jingshitom ha kane ka por kaba kynta. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Blei jong nga ba Nasareth, nga duwai. Nga beh noh kane ka jingpang, nga beh noh ka jingshitom kumne. Kan mih noh bad kan lait noh shisyndon. Uba da ka jingjngem snam U Jisu la pynkhiah ïa ki. Ka don ka bor ka kti ka jong me ban ktah, A Trai Jisu, ban pynkhiah ïa ki, A Blei jong nga. Ha kane ka kynta, kane ka por, ki ïohsngew, ki ïohsngew, ki ïohsngew ïa ka bor ba phylla ka jong me, ka bor ba phylla ka jong me. Me da ktah ïa ki, me da pynkhiah ïa ki ko Jisu. O Blei jong nga. Haleluya. Haleluya, ralaba shandi. Lama sokoro ba khaya ndaraba shandi. O Jisu ba ïeit jong nga. Uba da ka jingjngem snam jong me. Uba da ka jingjngem snam jong me. La pynkhiah ïa ki ko Trai. La pynkhiah Blei ïa ki Jisu ba ïeit. La pynkhiah ïa ki ko Trai. Ka burom nga ai sha me Jisu. Kyrteng Jisu. Nga ngeit na pdeng phi ki long kpa. Phi la duwai bad nga. Kyrmen U Trai. Ha kane ka kynta u da pynkhiah ïa phi. Phi ïoh mad, phin ïoh pdiang ki jingpynkhiah U Jisu. Te nga ong ïa phi, haba U Jisu la pynkhiah ïa phi, wat kmen tang ki kam ba U Jisu. Wat kmen tang ka jingpynkhiah U Jisu. Haba U Trai u la leh ei ei na bynta jong phi, phi dei ban kut jingmut, phi dei ban rai kut. U Jisu la leh ei ei ïa phi. Phi, kaei phin leh ïa U Jisu? Shuwa ba U Jisu un wan, shuwa ka jingrong noh kan wan, kaei ba phi la leh mynta U Trai? U Jisu la pynkhiah ïa phi. U Jisu la pynkhiah ïa phi. U la leh ïa ba bha tam ïa phi. Phi, kaei phin leh U Trai? Nga ong ïa phi, Philippi 1:29. Ha phi la ai mynta U Khrist, ym tang ban ngeit, ban shah shitom na bynta jong u. U Jisu la jied ïa phi na kane ka pyrthei ban shakri ïa u. Kohnguh ïa ka jingjied ka jong U Jisu. Shakri ïa U Jisu. Kynmaw, ïeit ïa U Jisu. Kohnguh ïa U Jisu. Leh ïa ka mon U Jisu. Pule ïa ka ktien jong U Blei. Puson ïa ka ktien jong U Trai. Pyrkhat ïa ka ktien jong U Blei. Ngam ïa ka ktien jong U Blei. Bad ïa kaei ba kato ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa phi, to leh ïa kata. Haba phi pule ïa ka ktien jong U Blei, haba phi la sngewthuh ïa ka ktien jong U Blei, haba phi la shemphang ïa ka ktien jong U Blei, haba phi la tip ïa ka ktien jong U Blei, ïa kaei ba kato ka ktien jong U Blei ka kren ïa phi, kohnguh ïa kata bad leh ïa kata, khnang ba phin ym babe. Ko ki hynmen ki para, ko ki khun ba jong U Blei, ki khun ba siewspah ïa jong U Trai, nga ong ïa phi, naduh mynta shakri U Jisu. U Jisu U Blei uba kordor. U Jisu u Syiem jong nga, u Syiem jong phi. U Jisu, haei phin ïoh kum une U Blei uba ïeit ïa phi, uba ïeit ïa nga? Hato phim sngewkmen? Hato phim kmen haba phi ïoh ban shakri U Trai? Nga ngan ïathuh ïa phi, nga kmen bad nga sngewkmen eh ha kaba nga ïoh ban shakri U Trai. Haei ngan ïoh Blei kum une uba bha, uba ïeit ïa nga, uba thaw, uba buh ïa nga, uba sngewsynei ïa nga, u sngewsynei ïa phi, u pyrkhat ïa nga, u pyrkhat ïa phi. Te lada ngim shakri ïa une U Blei, ïano ngin shakri? Lada phim shakri ïa une U Trai, ïano phin shakri? Nga te ngan shakri ïa U Trai. Nga te ngan shakri ïa U Blei. Bad nga kyntu ïa phi ruh, ko long kpa, ko long kmie, ko kiba ïeit jong U Blei, ko ki khun kiba theh mynsiem jong U Blei, to ngin ïa shakri ïa U Trai. To ngin ïa ïeit ïa U Jisu. To ngin nang ban aiti ka jingim jong ngi sha U Jisu. Ong ha U Jisu, nga la aiti lut ïa la ka jong ka jingim sha me. Nga la kut jingmut ban bud ïa me. Lada kiwei kim treh, marwei ngan bud ïa me. Nga len lade ban bud ïa me Jisu jong nga, A Blei jong nga. Ong ha U Jisu kumta. Wat kmen tang ïa kaba phi ban kmen haba phi ïoh ban shakri ïa U Trai. Leh ei ei na bynta U Trai. Shuwa ba U Trai un wan, shuwa U Jisu un wan, to leh ei ei na bynta U Jisu. Leh ei ei na bynta U Trai. Na bynta jong phi ki long kmie ruh, naduh mynta ko long kmie, wat man thait ïa ka jingduwai. Duwai ka longïing ka longsem jong phi. Duwai ki khun ki kti jong phi. Duwai u lok jong phi. Phin jop ïa kine ki jingeh jong phi. Phin lait na ka jynjar mynsiem. Phin lait na ka jingkthang mynsiem. Phin ïoh ka jingpynkhiah, ka jingpang ba kynja mynsiem jong phi. Phin ïoh ka jingpynkhiah, ka jingmut jingpyrkhat jong phi da ka jingduwai. Ka jingduwai ka dei kawei ka atiar kaba U Blei u ong ïa nga ïa phi, to sharai, to duwai. Ba kane ka doh ba kan ym ïoh pynshoi ïa ngi, ba ngin ym ïoh ban kyndiah na kata ka mon ka jong U Trai. Kane ka doh bunsien ka pynshoi ka mynsiem jong nga ka jong phi ban kynriah na ka mon ka jong U Blei. Lada phi tlot ka jingduwai, ka jingduwai ka dei ka dawai, ka dawai kaba khraw. Ka jingduwai ka dei ka atiar kaba khraw ba ngin jop ïa ka jingeh ha ka jingim jong ngi. Ngin jop ïa ka thma kaba kynja mynsiem. Ngin jop ïa kane ka thma kaba kynja mynsiem. Ym dei da ka jingstad jong phi, ym dei da ka jinglah ka jong phi, ym dei da ka bor jong phi. Da ka jingduwai, bad phi lah ban jop ïa kine da ka jingïarap jong U Blei, da ka jingkyrshan bor jong U Blei, da ka jingpynshait bor ka jong U Blei, da ka jingai bor ka jong U Trai. Phi lah ban jop ïa ka jingeh ka jong phi ha ka jingim ka jong phi. Te nga ngeit na pdeng jong phi, phi ïa duwai lang bad nga bad kane ka por kaba kynta. Nga ngeit U Jisu un kyrkhu ïa phi. U Jisu un ïarap ïa phi, ka longïing ka longsem jong phi. U Blei un sait dur, U Blei un thaw dur, U Blei un pynwan dur ïa ka longïing ka longsem jong phi. Nga ngeit na pdeng phi ki long kpa ruh, phi ïa duwai bad nga ha kane ka por. U Trai la pynkhiah ïa phi. U Trai la pynkhiah ïa phi. U Jisu la pynkhiah ïa phi. Phi ïoh mad ka jingpynkhiah ka jong U Trai. U Blei jong ka jingkmen, U Blei jong ka jingsuk, un long lem bad phi ha ka jaka kaba phi don. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Ynda U Mynsiem Bakhuid U Trai un ai ki khubor, la ha ki jingduwai lane ha ki khubor. Nga long tang u shakri uba rit jong U Blei. Nga hap kohnguh, nga hap pyndep, nga hap kohnguh. Nga hap kohnguh, hap pyndep ïa kaei kaba U Mynsiem U Trai ong, ïa kaei kaba U Mynsiem Blei kyntu ïa nga. Nga hap kohnguh, nga hap pyndep ïa kata. To U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh kawei pat ka por. Na bynta ka burom jong U Blei.